Halo perlok borong apa yang sobai pi sa sin ha kana channel ka jonga da ka jengger parit ka jonga pi baro ki bape ya kana ka video yo lese don na pedang jong pi ki pedang wan thamai kana ka channel soba wan ai ka jengker shat ka jong pi da ka ba pi share like but subscribe ya kana ka channel ko ble shibun ya pi baro ki bape ya kana ka video kane kalong ka jing pen bena syapang ka jing sya penjulor ha ka ding ka basir kei ha warehouse jong ka wow momo ha Anandapur Nazirabad Kolkata ka balaja haka arpun reuteri ku kelalingkor arajara punriu ka jingdon ki bala khlat kala kiu syak arpusan ngut hadu ka step singi thoding menta kata yeu jan kumba arf prangut ki breu ki dang ja bat umpat la ban pensisya yaki dang im ne em bun na ki media pila ingkhong bat kilayong hadu menta la syu ban itu ki doktor ki dang persyang ban pensisya lengba ka DNA test kading galas dang ha kapur lai bajem step ha warehouse jong ka Pushpanjali di kuretor ki bor ka sarkar ki suba ba kading galas dang naka jingdi kuk ka bom semlayo bor apo ka gudau kading gala sapriang beran-beran ca warehouse jong ka wow momo ka badon lang hajan ka badap da ki kot ki basuk ban kemding bun na kinong trei ki dei ki bawan na ki weipat ki distrik ki badang yothia ha kate kapor la yathu baki karkhana ki la khang tala na sabar kumta kinong trei kim la shu ban phet ne laj im na kate ga jing shabam ha gading ki basha kem ha kate ga jingja kenthup ya u gang adhar das utrai jongka Pushpanjali di kuretor ulasha kem nangta u manager bat u deputy manager jongka wow momo suma ru kila syakem namar ka jing bombiang karu kumle ka tenat wow momo kala penbena ban siu sipolak syakilong ying ki bala khlat kin siuru ka bailut man ubenai ban bei tingka ya ka jing pule jong ki khun kikti jong ki bala khlat ka jing bombiang karu komiada ka tenat fire service kala pensisya ba kine ki warehouse kim semladon kano ka sernot ya dading wadla ka wow momo kaong badon arprateli ki fire acting gusier penbena ka jinglong jingman ka peni bom semladon kano ka jingyada ka babiang kublai shibun ya pi barok ki bapet ya kana ka video insia kendupat next video.